Kaseng Neutrab Youth Council HYC Rimuliang Circle hapo kajingelam usamla Desta Borlen Wanyang President bersamla Shan Borlen CML General Secretary balasenran rengkat do District President samla lumlang khar CML haga khat santrek Jemang kilalit banyak kendu ya ka DHNMO West Khasi Hills District banyak ran halor kajingwan de dawai pathar ki beriau ki bana barjela hakishno khaput ka West Khasi Hills klem da don kanu ka vendor license na ki bor jong ka health department jong ka sarkar jela nakaliang joka HYC kelapan sengoru ba kiladon ki barjela ki bala wande dawai hasnong tenghor langja langpi bat kiwe ki jaka hakathan khaput klem da yo jingbit na ki bor joka health department joka sarkar Meghalaya kilo ongru kani ka jing wande pathar jong ki brio ki bana barjela ya ki dawai da shin kabu shibun ki jing ma ya ki pat ba jong kani ka than hakaju ka por kila udru lada amdon ki bor ki ba pet perking bat pet perman ya kani ka jing wande dawai latlan hakishnong bat kiyo nong kendong kanwan ra ya kijing khayi drok shakithan nong kendong lada ka jakumta ka jingjot ya kani ka pateng bat ya ki bandangwan kanong ka bakraw bat ka ba mensaw ya ki pat ba hakinong kendong kani ka than nalor kijing de dawai ki mahajon barjela ki wan bandi ya kijing ba bonjat da ka ba priang bat that hamadan klem jingker jingda kani ka jingle kanwan ra ya kijing pang babonjat hakipat nok song snong kani ka than ki laong kinong yalam ke HYC kila kentu berkerpat de kibor jong ka district medical officer banle AA halor kini kijing ut bakila wanra hakmat jong ka office DHNMO West Khasi Hills District Youth Council Rimuliang Circle hari kat kijing don lang jong nong yalam sabab presiden jong HYC West Khasi Hills District milawani kendu nang mentaya di madam MHO halor ki kijing kendu berkijing lab jongi hakadong ka than kijing sang imut ban phar ka jing tho sha I food inspector ban drugs inspector kalor ka jing jelai gine ki nong di dawai anya ki weti jela de hadit mengilayu ya keren sunon ban di MSO ngilayu ban phar ka jing tho ban karpat ru na I ba de ban wan jurip sakiti jidong ki than ki jong ka Rimuliang kalor ka jing kenrei jong gine ki bar jela ki nong di dawai hadu kala pen tharai snew yang I ba wat kini ki jing lai lam jong ki drugs bat ki we kimar jingdi bapin bu aj kala ban yai ling ba kini di barjela bar hadin gajing budin jungi kala don kini kita yau wa ladep kala don gajing yokem kini kinong ki drugs hakati ka dong thai ta kun tang la phasun don gajing thor sha kani ka tanat ka bapek ta ka kot ki ya bar kawe gajing thor ka bangi pha ba enforcement inspector ka long ba kala jing jelai pelat yung kini di jajbendri di banabar hakiyau bordar stay banwandi di jimbam masukre madan lakum ki jimbam merat mereng habaki di sibri kani ka wanra ya ka jingbom itnat habangi pe ya ka ne ka jinglom jimbam ya kuntana ka yang demi terpat jure kani ka tanat ka pe ya ni ba ka bam kasa nang ba kan wanra ka jing di ginom sunong habaya de ka jing ta ya ka ko ya kumtana galiang ga jongi di terpat juru ba kidi ban sim kham kloy ban le ya gane ka benta le na kaliang jong madam bi SPO kila kubur mat kila kula hani ba limba ka jing ya trelang jongi ba jong kane ka department ba tim sawan ban jurip se ka dok thang ban man pe ya gane ka jing terpat ni sen ya kan kita kintin juga ni layo ban ya keren agane ka por bumtang ya ai play dan di MSO limba ka jing ya trelang ba ka jing kloy jong I ban priang ya kini si ban kular hangi ban le kham kloy ban wan sak te ka dok thai ban jurip ikini jing terpat limba ki si bungi la pha desbo